Te kane kawei ka dohkha kaba dang shu ïoh mynta hi, ka peit, dei ka dohkha kaba ïoh ïa ka first prize, tangba to se sngewbha ba u mei bah ïoh man la ka dohkha kaba thew ha kane ka jingïakop khwai. Ngi shu peit hangne ba na ka liang jong ki nongpynïaid ruh ki la thew la ka thew ïa kane namar ba u mei bah u bah dei ha ka jingshisha. Lada dei ba la thoh notice. 5 kilo, 5 kilo. 200 rimram. 5 kilo 200 rimram naba ade. Sma ban leit thep. Em, ngam ktah re. Balei YouTuber dang ite, te kumno kane. Tah. Ini consolation prize. Sdang na.